Kasngi besuk bad bakaman ya phi bara. Apadang subhai phi shakani kalnong ka baar. Jong ka jinga puli Bible jongi halor kamat ka jing shash pangublai. Bad ka subject ka bangine puli menta kalong hatu ublai ulong ubamayan. Ningkong ngakwa ban pankan mau phi kimat ba khongsan. Ki bangilai puli hakal nong ka baladap. Hakal nong ka ban ningkong nglepen ba ka jing pan khlai ka ba khongsan. Kabangidan kam ban pen krak shwa banwan u Jisu kalong bat ithu yu blai bat bandan ka jingedai bat u bat ngile pech ru bakalong ka badan kam hadu kata ban ithu yu blai namar ban ithu yu blai kalong ban ithu bat ban syam ya ka jing im bom jukut pikan mau ngile pech hayu anas kalong ka bakhat nyau ka dekat ka balai man ba u Jisu ula ong shau kpa kanete kalong ka jing im bom jukut bakin yo ithu yame ublai ubashisha tang mamehi badu Jesus Christ ya uba melapat kajing itu yu blai badu Jesus Christ kalong ka nongrem ka bakhong santam ha ka jingat Kristan Henry bun sen habai crunch pang ublai kane ka jing ong bo ublai ulong ubamayan klalong ha khmudu ha ka jinga kran bat klala ban penduk nia ya ki jing kentho bade ki jing kli babun jong ki breu hatu ublai ulong shisha ubamayan teha kani kalnong ka baar ngine wat ya ka jubab jong kani ka jingkeli bat ngine pej ublai udan ka khobor babah ayu na ka benta jongi ha kani ka sngi ban sedang ngine pej shwa ya ka jingmut jong ka kentien mayan kamut ayu ka jingmayan ha ka wei ka dictionary ngisham ba ka ongkumne mystery kumbalate pa kaparang lani ka jingmayan kamut ka jing hikai bare ka jing phala ke ka badum bat ka bomshai ka jing penlengo ke ka basalundat ka bor ubreu ban batai ha ka adjective mysterious kamut ba phala ba penlengo bomla ban shampang ya ka nila shem na ka English kasi dictionary bala edit dau i bala badu L Harrison na ka sla ka bahandus pa sau pulai na kani ke dictionary ngakwa bangine pelet jengmut hakini ki artali ki jing batai ki baju kam pendan kam bah ka baningkong ka jingmayan kamut ka jinghikai bare lani ke ka badum bat ka bomshai bat ka baar kamut ke ka basalendat ka bor ubreu ban batai lani ka bomla ban shamphang habangi pai sha ka Bible ru ngi i bala pendan kami kini ki artali ki jingmut na ka bentang ka kentien jingmayan kum ka nuksa hakolo sai kalnong ka baningkong ka dekat ka baar pun reu bat ar punyau upol uong ya kata ka jingmayan kan ya ka bala bure na kita ki ayam bat na ki pateng benreu baro henry mental apan pau ya ka haki reu khujong u haki ba ublai ula iman ban pentep katnu kalong kata ka jing henry spa ka buram ka ni ka jingmayan hapadang ki gentle ka balong ken ukres hapi ka jingkerman ka buram hang ne ya ka kentien jingmayan lala ban sngotu kum ke ka bala bure lani ka bompat penpau upol uang baga ne ka jingkerman ka buram lani ka jingshong sa jong kres apo ubreu klalong ka jingmayan lani ka bala bure lang baki arta henry mentapat lapan pau ya ka haki reukhut bat ki lala ban sngotu ya ka nganget phiasha ya ka ne ka jingmut nang tapat ha ningkong Timothy kalnong ka balai ka dekat ka bakat reu upol uong bat khlem ka jingesat ka bakrau ka jingmayan ka jong ka nyamblai uta ubala pau ha kada balaksan ho munsim bala yu ida ki angal bala ya lapap deng ki gentle bala ngai ha ka perthai bala pediang hanang ha ka buram hang nepat ya ka kentien jingmayan lala ban sngotu kum ke ka bomla ban shampang janai lani ka bae ban sngotu upol uong baka ne ka jingwan long do long breu jong Jisu kalong ka jingmayan jong ka nyamblai kalong ka bomla ban shampang janai da ka bor breu kumno baka jinglong blai bat ka jinglong breu kaya khlek lang hau Jisu ka ne kalong ka bae shisha ban shampang janai te kumta ka kentien jingmayan kala ban mut artali ki ka baningkong kamut ke ka bare lani ka bompat penpau ka baar
kamut ke ka bom la ban syam phang janai lani ka ba ban snguthu mentang inu me pet tang ya ka jingmut jong ka kentien mayan lani jing mayan henrengi ne pet ru ya ka rukom pendan kam ya ka ni ka kentien kam tam habai crunch phang ublai bat ka jinglong jong u hatu ublai ulang ubamayan te banyo ya ka jubab ka basai ngina pechwa ya ka rukom pendan kam ya ka ni ka kentien jingmayan katkum ka jingmut ka baningkong nang tapat katkum ka jingmut ka baar bat hadin ka tapat ngin sapun kutnya ya ka ni ka jingpule jongi ningkong katkum ka jingmut ka baningkong ka jingmayan kamut ka ka bari lani ka bompat penpau hatu ublai ulong ubamayan hakani gadur tongin apa kalong ka basisha bagi dan ki phang ublai kiba ublai bastat umpat penpau hangi namar kampat dai ka por rengi bantep namar nginumpat la ban sya ya kita ki lani nginumpat la ban snguthu ya ki menta hagani gadur ngila ban ong ba kita ki kidang long ki bamayan yangi kawai ka nuksa kadai kadur kadar jong ublai haning kong Timothy kalnong ka ban reu ka dekat ka bakan reu upol ulathok kumne sya phang ublai uba tang ma uhi ubadan ka jing bomyap uba syong ha ka jing shai bom lakot ya uba amdon breu uba la yoi lani bala ban yoi ha uba tolong ka buram bat ka bor ba bom jukut amen haga ne jing imhi empat dan uru ubreu ubalayu iyo kupau bah benang lajno tang gitu ke peladan benang ya kedur bekenjam sim jong ublai lala ban yu ishai how Jesus Christ ba ulang uba isen uba ai uba baha bat uba kloy ban map bat ban pen imingi Henry kat baya kedur kadar jong ka longring ublai pat kadang long ke bamayan yang iban mudur Henry ngim dan kamban senguduk mensim na kebenta jongihi latho ya kene ke jingkular ke bathiang jong Jesus Christ menba ulaong suk kita ki bakhut hakadonut na ba kin yo ya ublai Matius kalnong ke besan ke dekat ke bapra ku kihinman bat ki para jonga kanum longsa ke bamayan syan ngin sai iyo kupa uba ba usyong ka khat ka jingai bat ka jing isn syan ngin sai ka buram bakrau jong ublai bat ka jing bhabreu jong u hang tangin saong ka dor jong ublai ka bakum ka kertang bat ka jinglong jong uhi ngin dai kop shisha bu long kum ba ulong dan jing duna lani jing thok brea bangin khmi u ulong uba janai bat uba ken saitam hatu phitrang dik dik banyu ublai hatu philong ke blak kloy bane kendu batu lada phirang sngau artatin to khmi ha umenta da ki khmat jong ga jingat bato long ke blak kloy bane kendu batu menta ha ke ni ka perthai long jangai na phi udan ha ka jingkhang ga dot no jong phi suple ka jingkhang batsha bu unyai sa phi bat ban le bahai phi bat ban pen khu ja ka tenget ka barban ha po jong phi anda kum takan pin sayok bentalam bat kiru khuj baro ban yo iu blai bat ban kenduk markmat bat u ha ka perthai ka ban sawan te kumta kumbang la ong phi bakidan ki phangu blai ki badang long ki bamayan ngi ban sngotu namar bala bure lane ba empat pen pau ki Henry kamdan ganu ka jing baha kaba ublai un buri na kita ki basyap ting u hatu kan ne kamlong ka basngotanat sam kalong ka baprap saw ka dekat ka bakatwai ya ke ka jing baha un khang na kita ki bayat bat te kumta lada ublai ukhang ya ke nangi kadai namar ba kamlong ka babaha hang neru kadan ka jing tenju ya ka jingat bat ka jing syania jongi hatu ngidang la ban syania hau blai wala ki don ki ki bau blai ukhang nangi bantep hatu ngin tharai snew yu pikan mau ya ka jing thu khanash phangu adam bat ka man ba ublai ula khang ki bantep ya ka ba bat ka basnew
Katkum ka jing penbaj bakan jablai. Kamlong shisha ka babahai ubreu. Bandan ya ka jing tep ya ka babahat ka basneu. Namarkan wanra ya ka jing tem ha uhi. Henry ha ka jing syukor. Usoitan ulayok ban penrung ha ka jing mud jongki. Ba ublai ulakhang ya ka ka babahan aki. Haki wai pat ki kenten. Usoitan ukwa ban ong haki. Ba ublai i jaki. Baru bishini yaki. Bad namar kata ulakhang iki ban bami usok ke jingtep ya ke babaha bat ke basneu namar bayokin pon syak ta ka kerdan ke bakhamba kumta da ke jingat jongki haki kinten jong usoitan u adam bat ke im kila du ya ke jingshan ne au blai bat kumne kila sedang ban artaten ya ke jing baha jong blai namar ba ulakhang iki ya kata ke baki kwa bantep bat pitep je ayu hadin kane kim sngo bahashu e ublai bat kila penya kladel de no ublai kila laptop bat dai nang takan baga jingtem kalami ha kane ka perthai namar kata tungin me penbut ya ga jingla jongki kmi ki pa baning kong jongi tungin shushania ha ublai Henry ki dans ki waipat ki baong ba ublai ulong ubamayan namar ki septeng bayok ki kum batai bakla lani kum kran palat ya ka bau blai ula penpau hot ni deban husiar bayok ngi kum kran tam ya ka bau blai ula penpau Henry tang kumta ka bible kama hamru bangim dai ban kran duna ya ka bau blai ula penpau Deuteronomy kalnong ka bakat ar ka dekat ka balai pu ar kumni ong utrai ya ka ketien barok banga hukum ya pi to sumar ban le ya ka menum pentam haka lemne penduna naka u apostol yu anesru ula ban biang ya kani ke jing maham haka kitab jing penpau henrai haki kinten ki bakham sngusir khai u ong ngapla ha u wai pa uai baro u bayok sngawi ki kitien jong ka jinga thu lupa kani ka kitab lada u ai ru unda penlang hakine u blai un penlang ha uta ya kita gi jingyap tham ya ki bala tho ha kani ka kitab telada unu ru un shimno na kita ki kitien ka kitab jong kani ka jinga thu lupa u blai un shimno ya ka banta jong u na u deng ka jingim bat na kata ka nongba ka bakuj bat na kita ki eki ru ya ki bala tho ha kani ka kitab jing penpau kalnong ka ba arpu ar ka dekat ka bakat pra bat ka bakat khandai namar kata ka jing kali ka long ladang ngat ya ke aka ke bom shim ladan ha ka bible hatu ngam shim la pelang la ni pentam ha ka jing shisha bat lada ngakentaj ban ngat ya ke jing hikan jong ka bible hatu ngam shim la shimno la ni penduna na ka jing shisha to pin perkhat khandiat hatu phila ju pentam la ni penduna ya ka jing shisha jong ublai lada pis ngau ba phila laptop ha ka ni la ni ha ka waipat ngakwa ban ong e phi ba ublai ulong uba kloi ban map kampat dai ka pop ka ba ublai umla shu ban map shu lechu kres kumba philong bat ka la ka bamut don jing map ha ka snam jong jis kres don jing map plai ki pop jong phi ha ublai bat am tang kumta henry la da phi lechu kres pin sa yo pdiang yu men sim ba khut ban ya rap la mi phi ban ino ya ki pop bat banum lechu ya ki bat sakawai nga kwa ban ong ipi bahaba pi sumar ban le ya kawai pej bah yo piklat ban sumar ya kawai pat ngi haban anta thangne tamru em dunaru em ublai unya rap yangi henry bun ki breu kila sumar tang banum pentam haga ktin ublai bat kila sumar hadu kata hadu bakila pendunapat naga ktin ublai bun ki breu kila kran tangya ka jing shisha ka bakis ngotanat henry kim kran lut ya ka jing shisha baro namar baka penram bat ka persha ya ka jing em jongki lani ya ka jing ngat jongki bat namar bakim shimla pediang ya ka jing ya ka jing shisha ba an pen em ki henry kila sngo bha ha ka jing bom hok bat ha ka jing hikai pateng kum taru ngir sngo perli yu bagi danru ki breu ki bala sumar banum kran palat syaphangu blai hadu bakila kran tampat ya ka bau blai ula penpau
Dai maki ki ba ong bau blai ulong pamayan. Dai maki ki ba ong bangim dai ban wat than syapang ublai. Hendrai dai maki hi ki blas dang ban batai ublai. Da ka jing start brio. Bada ka jing sngu thu jong ki nong mane blai thau. Ka bomi hapi ai ruam bat ka Bible. Namar kata ngim dan kam ban pelejing mut haki ki bari jong ublai. Ngidan kam ban pelejing mut haka nekan. Bangi dai ban wat bat ban tip ya ka ka bau blai ula penpau. Hatu ka Bible kam shim lahi kaya ngikum ta. Deuteronomy arpu khandai. Kita ki ru ki bari ki dai ki jong utrai uba ublai jongi. Hendrai kita ki ru ya ki bala penpau. Ki dai ki jong ngi bat jong ki khun jongi. Hala karta. Bangin yo le ya ki ktin jong kani ka hukum baro. Lada ka Bible ka sngap jar ya ka nu ka jingtep ka bangi kwa bantep. Ngim dan kam ban wat lan ni ban batai sta deka. Ka baha bangin chus ngau hun nok kumto. Bat shani hau blai ba udan ka jingtmu ko babha ba ukhang nangi bantep. Hendrai lada ublai uya lamingi bantep ya ka nu ka jingtep ha ka Bible. Ngide ban long ki blak kloi, ban wat, ban nget, ban kongu, bat ban hikaya ka. Basa kawairu ngakwa ban ong ba watla ki dan ki ki bari lani ki ba mayan jong ublai. Hatu kum ki Kristan pisngo tanat mo ban ong ba ublai ulong uba mayan. Hatu pim nget mo ba pila ban ithu i ublai. Syapang ublai bat kumno ban dan ka jinga dai bat kamlong ka ba mayan. Namar lapen pau da ka ba syai ha ka Bible. Pitharai ki breu kin sngo kumno. Lada kin yap sngo nangi bangi ong bau blai ulong bamayan. Ngatharai kin sngo du jing kerman bat kin keren ban yu blai. U apostol Paul hi sngo ya haban mane yu blai klem da ithu yu. U penram kume kani ka jajing mane. Haki nong ethan ula perta. Ha u blai ya u bom itu. Ya uba pia mane namar kata klem da itu. Ki kam ki apostol kalnong ka bakhat nyaw ka dekat ka arpulai. Ban syukran hakar kombreu ublai umlong ubamayan namar da ka jing bom jukut ula wat ban panpau le de hangi. Kat kum ba ula ibet yangi bantep. Lang ba ki jong ka maryam ula wat ban panpau le de hangi. Da ki ki bakanja pertai ula pensengut hu hangi ya ki bakanja benang. Nangta ula ai hangi ya ka Bible haka ktin jongi ki breu khnang bing la ban sengut hu yu daga ne ka jingmo jong berkat ka balengkot. Ula ai ru mun siam jong ban ya raplam ya ki jing telot jongi khnang bing la ban sengut hu ya ki bakanja men siam bade ki bajileu syapang jong haga jing shishahi ublai sengut tanat ban bu ri elede. Hendrai sengut tanat tang ban penpau lede haki khun ba jong namar utep ba ka jing keman jong ki ka syong tang haka jing dan rengkat jong ka Bible ke thu hangi ba ublai ulong ka jing syai bat hau ka jing dum kam dan satya. Tementang ini pet sana ka waipat ka rukom pendan kam ya ka ne ka kentien jing mayan. Katkum ka jingmut ka baar ka jing mayan kamut ka ka bomla ban syempang janai lani ka ba ban sngutu. Hatu ublai ulong upamayan haga nigadur tongin yapet. Kalong ka ba shisha ba ka jingmut jong perkat ka ba lengkot jong breu kanum la ban sngutu janai lani ban sngutu lut ya ki syapang ublai kumba ublai ula ban sngutu yelede. Isaya kalnong ka basan pusan ka dekat ka bapra bat ka bakhandai kumne ong utrai namar ki jingmut jonga kimlong kum ki jingmut jong phi lemni ki linti jong phi kum ki linti jonga ong utrai namar kat ba ki beneng ki long ki bakham jrong ban ya ka khandau kumta ki linti jonga ki kham jrong ban ya ki linti jong phi bat ki jingmut jonga ban ya ki jingmut jong phi. Bat hajub kalnong ka bakhat wai ka dekat ka bahnyau haduk ka bakhandai ka Bible ka ong mela mame da ka bawat ban syam yu blai
Mela ban syam yu badon bor barok hadu ke bajana. Ka jerong kat ke benang. Mela ayu mame. Ka kam jeliu ban ya ka jaka syong riuyap. Mela ban tip ayu mame. Ka jing tau jong u ka kam jerong ban ya ka kendau. Bat kam yar ban ya ka duriau. Ban ong bangila ban senguthu janai kumba senguthu ublai. Lani ban tip lut kumba tip ublai. Ngila syukran ya ke ai ka bom lak long. Namar nginum la ban penrengkat ilade bat ublai bom cukut. Ka Bible ka ong uwei ublai bat ukpa ya bara. Uba halor bara bat lengbai ya bara bat ha bara. Efesus kalnong ka basau ka dekat ka bahenreu. Ublai ulong halor du ya ke ai bara bat hakiliang bara kuntu pru ha ga jingtep bat ha ga jing senguthu. Kidan ke ik ish phang ublai ki balong ki ba mayan lani ki ba yang iban senguthu. Namar ublai ubatai lede kum uba bom jukut ha ga bai dai bat ka arta ka bor bat ka jinglong jong u. Kum ta ka jinglong tenrai jong ublai kalong ka bajiliu bat ka bayar palat ban ya ka bangila ban senguthu. Ban theo ya ka jing krau jong ublai ban theo ya ka jing start ka jing isnai bat ka jing ijba jong ublai kalong ka bom la theo shu. Manu balak ban syampang jana ya ka jinglong sim jong ublai ya ka bor jong u ya ka jingla jong u ban tip lut ya ka iki baro bat ka jingla jong u ban don lut ha ki jaka baro ha ka ju ka por ngate shimat ngai thu hok pi bangamla ban senguthu janai ya ki ni ki ai ulong ublai bat nga ngalong tangu breu. Handrai na ka jinglong shisha bat na ka jingyai ne jong ublai bat na kisaki ki bomla nyau shu nila ban sungai bat ba ublai ulong shisha kumba ula batai ha ka ktin jong u watla ngimla ban senguthu lut syapang jong u. Handrai ki don ski waipat ki baong bangim dai ban wat bnya syapang ublai namar ublai ulong ubamayan. Ngamtip kini ki breu ki senguthu na amya ke ka baki mut ban ong. Handrai ngasngau kum baki ong bakam long ka badon kam hadu kata-kata ban ithu i ublai. Bat ngasngusi ban ithu epi. Babun bah ki breu ki lasange no ban wat i ublai. Tang namar badon ba ong eki ba ublai ulong ubamayan. Pi hadu katno kene ka jing syukor kala kata ki breu. Hatu pilong uwei naki. Hatu pila sange no ban wat ya uta ubala japi da kajing bom jukut. Ko gi para bat kinman jonga. Wat num sya syukor. Ka Bible ka ong. Wat pi ya utrai kad badang la ban syam ya u. Tukur pat ya u kad ba udang hajan. Isaya kalnong ka pesan-pesan ka dekat ka bahenreu. Bat hajub kalnong ka ba arpuar ka dekat ka ba arpuai ka ong. Tupin itu ilade bat u. Bat tolong suk na ka ne kan wan ka babahakan nyame. Hosea kalong ka bahenreu ka dekat ka balai ka ong. Tungin itu ru. Tungin ang be ban itu yu trai. Ka jingmi jong u ka skam kum ka step. Te unwan hangi kum uslap. Kum ulap kadu uba ay ya ka kendau. Hatu pia be ban itu yu blai. Pi kalong ka badan kam ban itu yu blai. Bat bandan ka jingadai ka bacan bat u. Upol uang. Namar ngala itu yauta ha ubang ngangat. Bat ngangat skam ba ulong ubala banda ya kata ka bangla IT ya u. Hamar kata ka sengi. Ar Timothy kalong ka baningkong ka dekat ka bakat ar. Upol hi u itu u blai. Bat udan ka jingadai ka bajan bat u. Bat usyanya u. Upol hi umngat ba ublai ulong ubamayan. Hadu kata-kata bagi melaksyu ban itu ya kalong renyang jong u. Ya ka kerdan jong u. Bada ka jinglong jong u. Lada ublai ulong ubamayan. Kumno pat upol uong. Ba ngala itu yauta ha ubangangan. Hatu kalong ka basyongnya. Ba unu-unu undan ka jingadai ka bajan bat ka ka bamayan. Kamsyongnya. Ngimla ban syupenkutnya. Ba ublai ulong ubamayan. Tang namar bangimla ban senguthu janai syapang jong u. Namar ngila ban itu yu blai. Kumba ka dayangi ban itu. Bat kamtam shibun ngila ban dan ke jingadai ka bajan hadu kata-kata bat ublai. Kata
banong ki khun ba e jong o hatu phikwa banong ki khun jong blai lada phikwa ka Bible ke thu ingi bangi de ban ngai ban pediang yau Jesus Christ ha ka do nu phila ban le ka ta manta te kumta phin sa sham ya ka jingsuk bat ka jingman ka ba ka perthai kamla ban ai te sai sien ngakwa ban ong biang hapi bangi me pet tang ya ka jingmut jong ka kentien jingmayan henrai ya ka kompendon kam ya ka ni ka kentien khamtam habai crunch phangu blai bat ka jinglong jong u don ki bru ki baong ba ublai ulong bomayan namar ki ngau phala ya ublai ngam dani e ban kran persya e kata ka syong ha ka jingsu thu jong ki bat kumno ki pendon kam henrai ka we ngala ban ong ba bun sen hi ngila pendon kam bakla ya ka ni ka jing ong phite balai bun ki bru ki ong bo ublai ulong bomayan bun ki kristan ki ong bo ublai ulong bomayan lani kalong ka bomayan ban ithu ublai namar ba ki sngo kulmar bat kimla ban sngo thu janai lani ban batai shai ya ka long rnyang jong ublai jong ki ublai lai huwai ki ong bo ublai ulong ukun jablai ubadan laingot ki long rnyang u ublai ukpa ublai ukun bat ublai mun semba khoi amdan laingot ki blai henrai uwai ublai ki ong baka ne kalong kata ka jingmayan ka bomla ban sngo thu ublai ulong ki lai huwai bat uwai hakilai haka wei ka kot nyam ngi pule ka jingmayan jong ka lai huwai ka dei ka jing hikai ka bakhong santam ha ka jingat Catholic haka la penchong nong rim ya ki wei ki jing hikai bara jong ka balang kala pule ya ka ni ka jingmayan da ka jingwat bnya ka bakrau bat hadin saus pa snam jong ka jing ya penshai la rai ban batai ya ka ni ka jing hikai ha ka ni ka rukam ha ka jinglong ka wei jong ka jinglong blai don laingot ki person lani ki long renyang ukpa ukun bat sem bakhoi ki bayar per shisha uwei na uwei pat kumne haki kiten jong ka Athanasian Creed ukpa ulang ublai ukun ulang ublai bat sem bakhoi ulang ublai bat penban amdan laingot ki blai henrei uwei nakakot handbook for today's Catholic kasla kabakhan rew khat khandai spa khandai pusau ha ga jing shisha kam dei e spang ga jingla lani ga jing bomla jong blai banong uwei hakilai henrei ga jing kli kalong hatu ka Bible ke hikai kumta kumno ka Bible ke hikai shaphang ka long rnyang jong ublai hatu ka long ka bamayan hatu ublai ulong shisha ki lai huwei bat uwei hakilai hagini kilnong ki babut nganget phin sayu ishai bakal long renyang jong blai kamlong satya ka bamayan ka Bible kaladep kran shai ba shaphang ublai hadu bangi mla shu ban sngu thu bakla lani ban sngu kulmar usoitan hi unyale kat bala ban pen kulmar bat ban pendum ya ke jemu perkhat ka jongi unyale kat bala ban syukor rengi khnang bangin shim sting ya ka jingtep yu ublai ka jingtep ka bakodor tam ka bangi dai bantep ublai shisha ukwa engi ban wa de u bat ban ithu yu khampalat ban ya ke baro hosaya kalnang ka bahandreu ka dekat ka bahandreu ublai uang namar ngamon ya ka jing isnai ta om ya ka jing kenya bat ka jing tep yu ublai ban ya ka jing ai ngu thang bat om tangumta ka Bible ke thuru ba ublai uda sngo ba e bangin da pen paw ya ka jing keman jongi tang ha ka ba ithu yu te om ha ka Jeremiah kalnong ka bakhandai ka dekat ka ba arpulai bat arpusau kumne uong utrai wat ai ba uru start un sarong halaga jing start lemne u bakrau bor unum sarong halaga bor urus pa tu unum sarong hakis pa jong u hendrai uta u bas ngau sarong to un sarong hakane ba u syampang bat ba u ithu yanga bangalong utrai u balle ya ka jing le ya ka jing bishar bat ya ka hok ha ka khandau na bahakini ki ngas ngau bakan ong utrai lada ublai usya yangi bangin sngo sarong
tang ha ka ba ithu yu kumno ngi ong ba ka long ka ba mayan ban ithu yu blai kam shong nia ko gi para bat ki hinman jonga ka don ka lat ka ba kraw ban ithu yu blai te ban pun kut na kwa ban syukran lengkot ya ke ai ka bang lepet kamat ba khongsan ha ka ni ka jing pule ka long ba u blai long u ba mayan hadu kata hadu bang mla ban ithu shu yu hot nginum la ban tiplut ya ki ai bari jong blai hot nginum la ban sngu thu lut ya ki jing long jong blai handrai ka ba sngu tanat ka long bangila ban ithu yu blai bat bandan ka jing dai bat u kadan ka jing pher khandia thapanang ka kantin sngu thu bat ithu na ka jing sham jonga shimat kidan ki ai saphang ka jing long ipa jonga ki banga hi ngamla ban sngu thu lut handrai klam jing ardaten ngala ithu i khampalat bani ki wei ki breu hangne perthai bat ngladan ka jing dai ka bajan bat i kumjuru ka long baru pa jongi ubah banang lada pisngu thu ya ki ai ka bang mut ban ong ka jing shi shash phang blai ka ba ngidan kam ban tep labu shai khamat jongi ka ne ga jing tep ka long ka bar ramdor nginum la ban thet ka da ki ai ru handrai da ka jing ai u blai ula snow ba ban aya ka ngi kadan kami ngi tang ban ngat bat ban pediang ya ka habang yo sngau bat habang pule ya ka keteno blai namar kata lada pitrang shisha ban ithu yu blai bat ban tip chu shu phang jong u to la chou blai da ka mensim ka bakloi ban sha ai kai teu nya lam me phi to ga jing ai bat ka jing suk kan long lam bat phi no try Jesus Christ tat hadu ngi ne shampat ku blai shibun